U MP barim jong ka Shillong bad u President jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, u Ma Vincent H Pala, u la kynthoh ba ka rukom treikam jong ka seng Voice of the People's Party, VPP, ka ïasyriem bad ka seng Bharatiya Janata Party, BJP, namar kine ki artylli ki party ki ïalap bad ïakhun election halor ka issue reservation ne jingai bhah kyrpang bad ha ka jingngeit niam. U la ong shuh shuh ba haba phi leit shong bad sngap ïa ki jingkren jong ki nongïalam ka VPP ha ki jingïalang jong ki, phin sngew kumba phi shong ha ka jingïaseng, ym kum ha ka jingïalang politics. Ha ka jylla Meghalaya ki bun bha ki jait niam kum Hindu, Khristan, Muslim bad ki jingngeit tynrai kum ka Niam Tre bad Niam Khasi. Kumta ym dei ban pynïakhleh ïa ka niam bad ka politics, ong u Ma Pala haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba la wai jingïalang ba la pynlong ha CTC Orchid Inn, Thadlaskein, ha sngi ba ar mynta ka taïew ban pynithuh ïa ki kyrtong jong ka Congress Party ban ïakhun ïa ka election MDC. U la ong shuh shuh ba ki briew kiba pyndonkam ïa ka niam ha ka politics ki long kiba ma bha, bad u la ai nuksa kum ka Pakistan, kum ki Hamas, kum ki Syria bad kiwei de ki jop, hynrei ka jingjop jong ki kam ju neh slem. Ka party thymme ym em ïalap ki ïa ka politics, ïalap ki ïa ka niam, pynemkam ïa ka niam. Te la pait phi ki briew pynemkam ïa ka niam ma bha. Pakistan pynemkam ki da ka niam, da ïoh phi no. Ki Hamas pynemkam ki da ka niam. Ïoh ki Syria pynemkam ki niam. Hawa khadduh ki briew ki pynemkam da ka niam ha ka politics ju success ki. Ïoh phi kam u success ki leh, hynrei jingsket ka niam to ha ka kam niam, ka synshar khadar, ka politics da kam politics. Ju hau ki leh. Te ka ong phi ki party kiba thymme ki pynemkam kular ki ka reservation. Hynrei shu wan kata ka reservation. Mo, te nga ïoh ki paidbah slowly slowly da chem ki wa ka jingkular ym hap kawei kam. Mo, da ïoh phi, ite daw nga ym em jingartatien, ki paidbah ym toh kiba beit, ki paidbah kiba sian, te ym toh mix. Lai kini da dep ngeit pynngait ki briew. Lai phi sñiaw phi kam toh wa lai sngap politics, kam sngap election. Sñiaw phi kam lai sngap, ïalap phi, kam lai phi sha ïung mane. Te kam un ïu mix katu. I ha ka Meghalaya ki ong i ki Hindu la em, ki Khristan la em. Mo, wat ki Muslim la em, wat ki chnong la em, ki skur la em. Te kam un ïu mix i wa ka niam, kam un ïu mix i wa ka synshar ka khadar. Ite daw to pyrkhat bha ki briew. Kani to ka sign ka BJP la kam ni. Ka BJP hawa lai ïalap ki kylliang kylliang ïalap ki ka niam. Hawa lap ki kylliang kylliang leh ki da reservation. Da ïoh phi ka BJP. Te kani nga ïoh ka rukom man ïasyriem ko wa ka mode of operandi wa ka BJP, ka rukom kreh kam wa ka BJP, pynemkam da ka niam, pynemkam da ka reservation. Chibynta ïoh divide ha pyrdi ki jait niam, chibynta ïoh divide ha pyrdi ki jaitbynriew. To ko wa ma bha ïa ka jaitbynriew yong i. Chisien wa da ktah ki briew ka niam, chisien da ktah ki briew ka jaitbynriew. Ite daw ka reservation divide ko ïa ki briew, ni tan ka niam divide ko leh ïa ka jaitbynriew. Ta ma bha pyrkhat bha ïa kani ka jingïoh ka yong nga chimet chimet.